sachi sin pat ngi pan pau ka jing sngongu yu ble ya ka ba la pli ngi ke ni kalat ha bangin yo ban ya snap pat sha skor nam ya kan ni ka khubor lam ka ktin ka ba khu ke chumu tenga ai khoble ya pi baro ki perlok ki ba it ki ba ju kersan na ka por ki ba snap ba sha skor ya ki khubor ke jong ble lemba ka good news tv te ha kan ni ka step ka ba menta ya ka bangi ka khubor ke bangi kwa ban ya pasat ban ya phliu chumut ban ya perkhat lang shwa bangin sedang ya ki kam ki jam ki jongi shwa bangin nilek shaki yeng ki jong blai ban shakri ban pendon borom ya u hakani ka step hakani ka sngi hi baro ka we kum tangi kwa ban ya perkhat bari pursal lang ka step kolong kata ka bangi dei ban pentip shau blai ya ki jing dan kam ki jongi ni dei ban pentip ke ai ka bangi dei ban pentip ya ki jing dan kam shau ki jing dan kam ki jongi shau blai te kani kadi ka jing pen kan mau biang ini nam panta jonga ba jong pi biang sasisin ba hakane ka sngi ki por ka jingya lenti ka jungi kum ki khon kristan ngimla ban im lani ban yat bi tang hakata ka jaka ka jong ka jing suk ka jing kemen kata ka surok lani kata ka lenti tang ka lenti ka basyang de ka ksiar lani ka lenti jong ka jing suk ndre kum ki kristan hi ngi ha ban yat ya kita ki khoram ya kita kiba ya ka jingkiu ka jingher ya kita ki jing ki babun ki bangi hap ban pendap ya kata ka jingya nanti ka jungi ha kan ka perthai ban pendat dap ya kan ni ngin lom la lada kita ki sok kliang lani kita ki jing isok kliang jong ki jing khuslai ki dang yai don ha ka jing im ka jungi hi ka ktin ka jong ublei ladangi puli ka ni ka sithi upol sha ki philipi kalonong ka basau ka dekhot ka bakhat wei hatu ka banyo kani ka pen kan mau yangi bakum ki kristan kai ka ba ublei ukwa yanga ba de pi kalong bangin long kita ki khun ki jong u ki bakmen ha baro ki sngi jong ka jing em ka jongi ublei ukwa yanga ba de pi bangin long kita ki brio ki bakmen ha ka jing em ka jongi ba malang ka sngi ban kemen langin ong ha ka bang ilit trei la ngin kemen ha ka bang ilit school ngin kemen ha bang idon ha ka ying ka jong ublei ngin kemen ha bang idon ha ka nu ka jaka ublei ukwa yangi bangin long kita ki khun ki jong u ki badap da ka jingkemen hasilenter ka jing em ka jongi ublei umkwa yanga ba phi bangin long kita ki basngosi lani ki badnon hapring ka jing sngosi ka jing kuslai ladangi snap ka tu ka dekhot ka basaw hong tu ka ong kumni tu phin ya kemen no hau trai hala ka sngi tenga ong pat tu ya kemen pada dekhot ka ban riu ong wat kuslai ya ki e ki ru nrei wat kuslai ya ki e ru hinrei ha ki ai ki ai baro da ka jing dwai bat ka jing kerpat lem bat ka jing ai ngo tu pen pentip ya ka jing pan jong pi shau blei ublei kwa bakum ki khun ki ba it e ka jing u kin im ha kata ka jing im ka badap da ka jing kuslai ka jing arta tin ka jing snow shep tin kat shabakilen ublei jongi ulong ublei uba ngila banyak keren ha ka nu ka por ha jong ka jing im ka jongi hakon ko por bangi don kam ublei ubangila banyak keren bat u ulang ru ubakloy ya kaban kner kakti jong ka jing yarap ulang ublei ubakrau ban ya kita ki jing ki bak hakan ni ka perthai baro ki don takadaw ka ka ba hangni don kam kalong ba ka bangi don kam hani kalong tang bangin kerpat ong hakan ni ka upol ong tang bangin kerpat ban pentip bat aingo yu ya kita ki jeng don kam ki jongi baro shau blei hi bun sim ngi ma ngimla ngimdei ban le sing ngimla ban su khmi lenti ya ka ka bangi ngi don kam le sing ngin khmi lenti bagin yo ya kanu ladangi ngimpan ngi le sing ki khmi ki pangimla ban su ong oi pai la tip hianga ban ai ya ka bang ngodon kam ladangi ngim pentip ya ka bangi ngi don kam ki khmi ki pangkin numla ban ai yang ya kata ka bangi ngi klempan tikum ta ka ju hi ha ka bai dei ha ka niru ha ka banta kani ka siti upol ka onging upol wang ni wang tu pentip ya kita ki jing pan ki jing kerpat ki jing don kam ki jong pi sha ublei bat haba pi pentip ya kita ki ai baro ublei un ai ya ki hi ka shong hanga ba de pi ya ka nu ka bangi dei ban pan mo ka shong hanga bat pi kanu ki jing don kam ki bangi don ban pan ndre na mar ki ti ki jong ublei ki la don lut sibun ki kamba
Shibun ki jingkur khu ki don haka kti ke jong blai. Nrai ban pelit pat ya kata ka jingkang jong kata ke jingkur khu ke ba korlor ka shong hanga bat api bangin pan lim ba ka jing dwai ban ba ka jing spendrit ilade da ka jing snorit ngile kmat blai ban pen i trai ngi don kam ya kini ki jingkur khu ki jong me ngi don kam ya kini ke jing pen khia ka jong me ngi don kam ya kata ka bor ka jong me bat haka kti ke jong blai ladangi pen pan da ka mensim ka jing snorit haka lenti ke badai blai ukuloi ban the kita ke jingkur khu haka jing im ke jongi ke bamalasngi balong hang turu ong hak da ka ba bat ngan the ya kita ke jingkur khu haka jing im ke jongi bat haka tu ka benta ka ba shadien ru ong ba ka to a bat un a yangi kata ka jingkur khu bat kata ka jing suk ma ka ba palat ya ka jing pas champang ubreu kan ri jai jai ken ya ka donut ke jongi hau Christ Jesu kata ka di ka kubor ka ba sngotanat ka kubor ka ba kemen na ka benta jongi barok kum ki khun kristan ki khun ki ba ide ka jong blai ublai umpwa inga ba pi bangin long kita ki ba sngosi ki ba kuslai ki ba bun ni ka jingmut cemperkat nrei wong wat kuslai ya ki ai barok be pimat be pi kendu ka jing em ka jong pi wat kuslai ka ka badan kam kalong pentip ya kata ka jing pan jong pi su ublai udan hakiti jong u ya ki kamba ki babun udan hakiti ki jong u ya ki jingkur khu ka badan kam ban unlock lanik ban pli ya kita ki jing khang jong ka jingkur khu ka shong hanga ba pi leng ba ka jing pan ka jong i da ka jing dwai tu blame kur khu ya kani ka jing ya perkat kani ka jing pusan ha kani ka tin ka jong blai bang nget scam kan long ka jing kur khu bat ka jing pen kan mau na ka mata jong ilang iwei pe wei baro tu blame kur khu na ka mata ka borom ka jong amen tu ngini dwai ko pa jong i ba bneng i dap ka jing sngongo ka ba kraw na ka mata kani ka por ka ba kodon na ba kumni sa chisen pat madang plingi ya kani ka lat hak bangin yo ban sngo ban sha skor ka tin ka ba khu ki jome trai ngi aingo ba malakren hapring jongi ko trai ba memelong ublei ubadap de ke jing it ke jing snei melong ublei ubadap da ki kamba ki bakrau na ka banta jongi iwe pe iwe kumta hatrai ka ka ba mekwa yangi ka long bangim de ban long ki ba khuslai ki ba arta tin ki ba shep tin ko trai ki jong kani ka perthai de ngi me malakren yangi bangin long kita ki ba kemen haka donut haka mensim ko jongi haka jing im ko jongi ba man la kasngi namar me meladon ya kata ka jingkur khu ka ba kraw tam ka don haka kti ko jong me ka jing pen khia ki kamba ki jong me ki don ka kti ko jong me kumta ko trai ka ba don kam yangi ko long tang bangin phai shame bangin ya thu ya kita ki jing ki jing ele gin ya thu ya kita ki jing don kam ko jongi pat ngit scam ko trai kum ba malakren haka ni ka ktin ko jong me ngit scam ba man ya the kita ki jingkur khu ka hai ya ki jing em ko jongi kumta ko trai ngi bu ka jing dwai na ka banta jongi lang baro ki men sim ki bakodor ki badan kam ya ki jing yarap ka jome ki badan kam ya ki jingkur khu ki badan kam ki jing pen khia ki badan kam ka kamba ka jome to the kan trai ki jingkur khu ki jome haki to ai ba ka ta jing suk ka ba kan jablei kan dari jai jai ken ya ka jing em ba ka donut ka jongki bat ngi dwai ru kan trai ba kan ni ka por ka ba menta ha ka bangin yo ban ya ti kan ni ka sngi baro ka we ban syakri ban pendon buram ka tek ka teng ka ba khu ki jome to ai ngin le ban pendap i kan ni ka sngi da ka ba kemen ken ba me melong ublei u jongi tu shimti ka por barang sa jing ka jing em ka jingi ma pi ki pop ke la dengkang baro bagi ju peso si men ka por na bangi dwai ngi pan ngi ka pa da ka teng Jesus Christ amen ko be shubun blin ko khu langi ngi paro